Ngi ai khublei ïa phi baroh ki parabangeit bad ki paralok kiba sngap ïa kane ka Bible study ha kane ka por. Ngi bteng biang ïa ka jingpule jong ngi shaphang ka jingduwai. Ngi la ïa peit ïa ka bynta kaba ar jong ka jingduwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Bad mut ar tylli, lai tylli ki bynta, te mynta ngi peit sa ka bynta kaba saw, bad kata ka long ba haba pdeng ki jingshitom ha ka met lane kino kino ki jingshitom lane ki jingpang, kaei kaba ka ktien jong U Blei ka kren, ka kyntu ïa ngi. Hooid, ngi la ïa peit ïa ki nuksa, ïa ki briew ki jong U Blei kiba la duwai haba ki ïakynduh ïa ki jingpang. Bad kumno ba U Blei u la ïarap ïa ki. Hooid, ngim tip kaei ka jubab ka jong U Blei barabor ba un pynkhiah ne um pynkhiah. Te hynrei la kumno kumno kita kiba la duwai ki ïoh ei ei na U Blei. Te mynta ngin ïa peit ïa ka bynta jong ka ktien jong U Blei kaba kyntu ïa ngi ban duwai haba ngi don hapdeng ki jingeh kum ki jingpang bad kiwei kiwei. Bad kyrpang lane specifically na ka bynta ka jingpang, ka jingshitom ha ka met, kaei kaba kyntu ïa ngi ba ngin neh. Te to ngin ïa duwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por bad shisien. Me ai ngi kane ka lad ba ngin ïoh ban pynlong kane ka Bible study kaba ngi ïoh na kawei ka taïew sha kawei. Bad A Trai, ba ngi dang pule shaphang ka jingduwai na ka bynta ka jingpynkhiah ïa ka met ka jong ngi. Trai, to isynei ban ïalam ïa ngi da U Mynsiem jong me. Kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka por. Ai ba ngin ïoh shisha ïa kata ka jingsngewthuh bad ïa kata ka bor, U Trai, ban pyntreikam, ban exercise ïa kata ka jingsngewthuh jong ngi da ka jingngeit. Khnang ba haba ngi ïakynduh ïa ki jingdawa, ïa ki jingkoit jingkhiah, da ka long na ka daw ka jingpang bad kiwei kiwei ki daw, ba ngin lah kein, Trai, ïa ka ban ïoh ei ei na me haba ngi duwai. Ngi pan ïa kine ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te ha kane ka por ngin ïa peit ïa ka jingkyntu kaba don ha kawei na ki shithi ha ka Testament kaba thymmai, kata ka dei ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba 5. Ki don ar tylli ki jingkyntu hangne, kawei ka dei ba kyllum ïa ki jingeh, bad kawei pat ka dei kyrpang na ka bynta ka jingduwai. Te ngan pule kine ki dkhot, ka dkhot kaba 13 bad kaba 14. Hooid, ngan pule ruh kaba 15. Don uno uno ruh uba shah shitom hapdeng jong phi, to un duwai. To un rwai ruh. Don uno uno ruh uba pang hapdeng jong phi, to un da khot ïa ki tymmen basan jong ka balang, bad to kin duwai na ka bynta jong u, haba ki la pynsleh ïa u da ka umphniang ha ka kyrteng U Trai. Te kata ka jingduwai ka jong ka jingngeit kan pynkhiah ïa uta uba pang, bad U Trai un pynïeng ïa u, bad lada u la leh ïa ki pop, ïa kita yn map noh ïa u. Te kine ar tylli ki dkhot kiba lyngkot kiba u Jakob uba la thoh ïa kane ka shithi, uba long u nongïalam jong ka balang ha Jerusalem ha kata ka por jong ka Testament kaba thymmai, haba ka balang ka la sdang ban roi. U dei u para jong U Trai Jisu. U thoh ïa kane ka shithi ban pynkynmaw ïa nga ïa phi ba ngi kiba ngeit ngi don ka jingïarap na U Blei. Hooid, ha kane ka shithi u pynkynmaw ruh ba ka jingsarong na bynta ka spah, na bynta kano kano ka burom pyrthei, kan ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Lada ngi kiba ngeit ngi ñiew shiliang khmat ïa ki para bangeit namar ka jingduk bad namar ka jingriewspah, namar ka jingdon kyrdan bad ka jingrit kyrdan, kata ha khmat U Blei kam long kaba pynsngewbha. Kyllum kita ki long ki jingthoh ha kane ka shithi bad kawei ruh kaba u ong ka long shaphang u thylliej jong ngi ha ka lynnong kaba 3, ba u thylliej jong ngi u don ka bor ban pynmih ïa ki jinghuri hura, ïa ki thma, u thylliej jong ngi ruh u don ïa ka bor ban pynkhiah. Te u pynkynmaw ba ha kane ka shithi hi ruh ba ka jingsuk kaba na bneng ka long ka jingsuk kaba wanrah shisha ïa ka jingkyrkhu ïa ka mynsiem jong ki briew. Hynrei ka jingsuk ka jong kane ka pyrthei kam long satia kumta. Te hynrei ha kane ka lynnong kaba san ngi shem ïa kine ki jingthoh kaba ïadei bad ka jingduwai naduh ka dkhot kaba hynñiew ter ter. Namar u Jakob u sngewthuh bha ba kum ki briew ki jong U Blei ngi ïakynduh shibun ki jingdawa ba ngin duwai. Bad ha kane ka dkhot kaba 13, 14 u kyntu ba ngin duwai haba ngi ïakynduh ïa ki jingtynjuh lane ki jingeh, te lane ki jingshah shitom kumba ong hangne. Ha ka ktien phareng ki dei ki afflictions kumba la thoh ha ki Baibl phareng. Bad kane ka wan na ka kyntien tynrai kaba kren shaphang kino kino ki jait jingeh, kino kino ki jait jingtynjuh kiba ngi mad ha ka jingim jong ngi. Ka lah ban dei na ki jingshah pynshitom beiñ, ka lah ban dei na ka daw jong ka jingshah ha ka met ïa ka jingpang ka jingshitom, ka lah ban long ka jingkyrduh, ka lah ban long kiwei kiwei. Te ha kane ka dkhot ba 13 ngi ïohi hangto ïa ka jingkyntu. U ong, don uno uno ruh uba shah shitom hapdeng jong phi, to un duwai. Kata ka dei ka jingkyntu. Nangne ngi sngewthuh ba une u shakri u jong U Blei uba thoh ïa kane ka shithi da ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid, u pynkynmaw namar ba u la mad ha lade, u la ïohsngew ïa ki jinghikai jong U Trai Jisu, ba haba ïakynduh ïa ki jingeh, ka don ka lad ba ngin ïoh ban jop ïa kita, lane ban ïaid lyngba jong kita, lane ban pyllait ïa ngi na kita. Bad kata ka dei lada ngi ngi long ki briew kiba kloi ban leit sha uta uba lah ban ïarap ïa ngi, uba long U Blei uba im. Bad kum ki bangeit ha U Trai Jisu, ka don ruh ka jingkular ba haba ngi duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu, yn jubab ïa kata ka jingduwai ka jong ngi, yn ai ïa kata kaba ngi pan. Te haba duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ka mut ba ngi duwai da ka jingngeit ha u, da kata ka jingshim jong ngi ïa kata ka jingkit kum ka long kum ka jingkitkhlieh ba ngi long ki nongbud ki jong u, ba ngi duwai ngi pan ïa kiei kiei kiba ïadei bad ka mon ka jong u. Kata ka dei kaba duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba lada ngi la pynbiang ïa kata ka kyndon ba ngi duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ka mut ngi duwai namar ba u la kular ma u ïa kata kaba ngi pan. Namar ba ka dei ka mon ka jong U Blei ban ai ha ngi ïa kata kaba ngi pan. Haba ngi duwai da ka mynsiem ka dohnud kaba don shisha ka jingïadei bad u, kaba shaniah lut ha u, ym kaba arsap, ym kaba shu leh mynne, ka jingkular ka long ba ngin ïoh ïa kata kaba ngi pan. Te u Jakob hangne u pynkynmaw ba haba ngi ïakynduh ïa kano kano ka jingeh, te ka lah ban dei kawei na kita kaba pynmih jingeh ïa ngi, ka lah ban dei ka jingkoit jingkhiah. Haba ngi donkam ïa ka jingpynkhiah na ki jingpang ki jingshitom ka met ka jong ngi, ka jingkyntu hangne ka long ba ngin duwai. Ba ngi la dep ïa peit ïa ki nuksa kum u Hezekiah, u briew uba shaniah lut ha U Blei, u ïakynduh ïa ka jingpang kaba shyrkhei kaba la dei ban ïap hi, da u briew uba kloi ban phai sha U Blei. Ngi la ïohi ïa ka nuksa jong u Syiem David, uba bun jaka u thoh shaphang ki jingmad jong u, ki jingpang kiba haduh ba kin da rang ryngkhiang ki shyieng ki jong u, kin da kyrhuh ki shyieng ki jong u. Hynrei haba u duwai u la ïoh ïa ka jingpyllait. Bad u duwai katkum ka mon ka jong U Blei, u duwai ha ka kyrteng ka jong U Blei, namar ba haba u ïohi ba ka don ka pop ha lade, u pynbeit shuwa ïa kata. Te hangne ka dei ka jingpynkynmaw ïa nga ïa phi ruh, haba ym don shuh da kawei pat ka lad, ka lad kaba dang don ïa baroh kat kiba don ki briew ha kane ka sla khyndew, ka don beit ka lad ban ïoh ïa ka jingpyllait haba ngi duwai, ngi phai sha uta uba lah ban ïarap ïa ngi. Hooid, ka lah ban long ba ka jingduwai jong ngi ka jubab ka la mynlong ba U Blei u ong, to ngan pynkhiah ïa phi na ka jingshitom jong phi. U Blei u ïohsngew ïa ka jingduwai jong ngi bad u lah ban pynkhiah noh syndon. Hynrei ka lah ruh ban long ba U Blei u ibit ba ngin shah ïa ka jingshitom khnang ba ngin ïoh ïa ka jingpynsan. Ka long ka jingphrang ba ngin nang san kum ki khun ki jong u. Te ba haba ngi duwai ngi ïoh, lehse U Blei um pat ibit ban ai ka jingpynkhiah, hynrei u pynïoh pat ha ngi ka bor ban shah ïa kata ka jingpang, ka jingshitom, ka jingsuh, ka jingthar ki met ki jong ngi. Ba la ka long kaba jur katno katno ruh, ngi ïoh bor pat ban shah ïa kata. Tad haduh kata ka sngi kaba U Blei u ibit pat ban pynkhiah ïa ngi na kita. Ka lah ruh ban long ba ka dei ka por kaba U Blei u kwah ban tynjuh ïa ngi kham khraw shuh shuh, ban ai ha ngi ïa ka jingkyntiew kaba kham khraw shuh shuh. Mano mano ba la ïaid lyngba ki jingtynjuh kiba khraw, la ka long ka jingpang ka jingshitom ha ka met ne kiwei kiwei, kata ka wanrah ïa ka jingpynsan, ka jingkyntiew, ka jinglong mynsiem kaba kham khraw shuh shuh. Bad kumta haba ngi duwai ngi ïoh bor kein ban ïaid lyngba jong kata. Te ka dkhot kaba 14 pat, ym tang ba ngi duwai na lade, hynrei hangne ka don ka jingkyntu ruh kaba dei kyrpang bad ka jingpang. U thoh kumne, don uno uno ruh uba pang hapdeng jong phi? To un da khot ïa ki tymmen basan jong ka balang bad to kin duwai na ka bynta jong u. Hangne ngi i ïa ka jingdon bynta long jong kiwei pat ki para bangeit ban ïarap ïa ngi haba ngi ïakynduh ïa ka jingshitom, ki jingpang ha ka met. Ba kata ka long ba ki ki lah ban ïarap da kaba ki duwai. Bad hangne kyrpang u ong ban da khot ïa ki tymmen basan. Ki tymmen basan ki dei hi ki para bangeit, ki dei hi shi bynta na ka balang. Ki don hooid ka jingkitkhlieh kaba kham hiar ha ka balang, kum ki nongsharai, kum ki nongïalam jong ka balang. Ki don ka iktiar kaba U Blei u la ai ha ki, ka iktiar ha kaba ïadei bad ki kam kiba pher bapher. Hynrei ngi i hangne ba ki don ka iktiar ruh kaba ïadei bad ka jingpynkhiah, kaba ïadei bad ka jingïarap ïa ki para bangeit lyngba ka jingduwai ban ïoh ïa ka jingpynkhiah na ki jingpang ki jong ki. Te haba ngi kwah shisha ban wad ïa U Blei, nyngkong haba ngi ïakynduh ïa ka jingpang ha ka met ka jong ngi, kan pynlong ïa ngi ba ngin duwai. Bad haba ngi kwah ba kata ka jingïasaid bad U Blei kan long kaba kham khlaiñ shuh shuh, kan pynlong ïa ngi ba ngin khot ïa ki tymmen basan ban pyntip sha ki ba don ïa lade hapdeng ka jingshitom, ba don kane ka jingeh, bad ban ong ïa ki, to wan ban pynlong jingduwai na ka bynta jong nga, lane ka lah ban long na ka bynta kiwei pat ki dkhot jong ka ïing kiba pang. Haba ki briew ki kwah ban ïoh jingïarap na ki doktor, haba mad ïa ki jingpang ha ka met, ki leit sha u doktor ban pyntip ïa ka jingshitom. Te U Blei u la buh ruh ïa ki tymmen basan ba kin long kita kiban leit sha ki briew kiba pang haba ki pyntip ïa ki ba ka don ka jingshitom. Te hangne u Jakob u ong, to kin khot, lane to un da khot ïa ki tymmen basan jong ka balang. Ka mut dei ban da phah khot, ym dei ban shu shim, ban shu tharai ba o ki la tip ba nga pang bad ba ki dei ban wan ban duwai na bynta jong nga. Em. Dei ka don ka jingdawa ba ngin da pyntip ïa kata, ban pyntip bad ban ong ïa ki, to wan ban duwai na ka bynta jong nga ba nga pang, lane na bynta u khun, ka khun jong nga ba u pang lane ba ka pang, lane na bynta mano mano ki dkhot jong ka ïing. Kata ka dei kaba ngi ïohi kaba jingthoh hangne. Bad hooid ka don ruh sa kaba bud jong kane ka dkhot, ka ong shuh shuh kumno, bad to kin duwai na ka bynta jong u. Kata ka dei ka jingkitkhlieh kaba uta u tymmen basan, lane kita ki tymmen basan ïa kiba la khot ban pynduwai, ba ki dei ban shim, bad kata ka long ban leit sha ka ïing jong uta uba pang lane kata kaba pang, bad ban duwai na ka bynta jong ki ha khmat U Blei. Te nangta ka ong shisha kumno? Haba la pynsleh ïa u da ka umphniang ha ka kyrteng U Trai. Te kane ka dei ka rukom kaba ki leh ha ka por ka jong u Jakob, jong ki synran, ba ki pynsleh bad ka umphniang bad ki duwai ïa uta uba pang. Lane na bynta uta uba pang. Te ki ong ba ha kito ki por, lehse haduh mynta ruh ha Israel, kane ka umphniang olib lane ka olive oil kaba ngi tip bha ha kine ki sngi jong ngi mynta, ka dei kaba ki pyndonkam ki jaitbynriew jong katai ka thaiñ. Ym dei tang ki Jiw hynrei kiwei kiwei ki jaitbynriew ruh kiba sah ha ka thaiñ Middle East ki pyndonkam bha ïa kane ka olive oil na ka bynta ka jingpynkhiah. Ka don ka jingbatai kaba long scientific ruh kumno ba ka olive oil ka ïarap ha ka jingpynkhiah lane ka jingïada na ki jingpang ki jingshitom haba la kyllain ïa ka olive oil ha ka snieh doh ka jong ngi. Te kane ka dei lehse ka nongrim balei ba kita ki tymmen basan haba ki leit ki pynsleh ïa uta uba pang da ka umphniang olive oil kaba ym da donkam ban leit wad nangno nangno, hynrei kaba la don lypa ha ki ïing jong ki nongshong shnong. Ha kito ki por ki shet ïa ka bam ka dih, ha ki jingshet jong ki ki pyndonkam da ka olive oil. Ki pyndonkam ïa ka olive oil ban tah ïa ki jingmong. Bad kumta ki pyndonkam ruh da ka olive oil haba don ki jingñion ha ka met. Te ym dei ba ong ba khmih lynti tang ïa kata, na kata ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Hynrei ngi i hangne ka donkam ruh ka jingduwai, ka jingkyrpad ha khmat U Blei ban pynkhiah ïa kito kiba pang. Te kumta ki leh ha kato ka por. Te hynrei kaba kongsan ka long ba ma nga ma phi haba ngi donkam ïa ka jingïarap jong kiwei pat ban duwai, ngi lah ban khot ïa ki. Kyrpang hangne la ong ban khot ïa ki tymmen basan jong ka balang, namar U Blei u la pynkup halor jong ki ïa kata ka iktiar ba kin duwai, ka authority ba kin duwai na ka bynta uta uba pang. Bad kumjuh ruh hooid ngi lah ban khot ïa kiwei pat ruh ki para bangeit kiba don ka lad ka lynti ba kin wan ban ïarap ïa ngi ban pynlong ka jingduwai na bynta jong ngi. Bad kata kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Te ka dkhot kaba 15 ka ong, te kata ka jingduwai ka jong ka jingngeit kan pynkhiah ïa uta uba pang. Ka jingduwai jong ka jingngeit kan pynkhiah ïa uta uba pang. Uta uba duwai da ka jingngeit, lada u dei u tymmen basan lane u dei uwei pat u para bangeit, u duwai da ka jingngeit bad u duwai na ka bynta uta uba pang, ong hangne kan pynkhiah ïa u. Hooid, ki don kiei kiei hangne ruh ba la thoh kaba ïadei bad ka pop. Kaba mut ba ha kane ka jingduwai, lada ka dei ka jingduwai jong ka jingngeit, ka don ruh ka jingïatreilang jong u nongpang, ba u ruh da ka dohnud kaba lwet kaba sngur ha khmat jong U Blei, ba un sngewsih namar ki pop ki jong u. Bad kumta la thoh hangne ruh ba, bad U Trai un pynïeng ïa u, bad lada u la leh ïa ki pop, ïa kita yn map noh ïa u. Kata ka dei ka jingshisha. Ka jingïasnoh ngi la peit mynshuwa, ka jingïasnoh hapdeng ka jingpang bad ka pop. Ba don ki jingpang kiba ngi ïoh, ym baroh, hynrei ki don ki jingshitom, ki jingpang ha ka met kiba ngi ïoh, kiba lah ban dei na ka daw jong ka pop ha ka jingim jong ngi. Bad kumta haba ngi ngeit, bad u nongduwai ruh u ngeit, uba duwai na bynta jong ngi ruh u ngeit, bad ngi da ka dohnud kaba shisha ngi phla, ngi sngewsih namar ki pop ki jong ngi, kumta ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ki met ki jong ngi. Te kata ka dei ka jingkular ka ktien jong U Blei. Te ka shong ha ngi pat ba ngin pdiang ïa kane ka jingkular. Kita kiba pdiang sngur ïa kane ka jingkular ki ïoh pdiang ïa kata kaba la kular. Te ka lah ban long pat ruh ba ki don ki por kiba U Blei u lah ban ym pynkhiah noh ha kato ka por. Ka lah ban don ka daw kaba kham khraw sha lyndet, ba U Blei u kwah ban phrang ïa ngi lyngba ki jingpang ki jingshitom kiba ngi ïakynduh ha ka met. Kumba U Blei u shah ïa u Soitan ba un pynshitom, un tynjuh ïa u Job. Ka jingshipang ka jong u Job kaba u mad ha u, dang kita ki tohjaw kiba mih ha ka met ka jong u, Kam dei namar ka pop ka jong u. Hynrei ka daw ka long ba U Blei u shah ba u Job un shah ïa kine ki jingtynjuh khnang ban phrang ïa u. Te to U Blei un kyrkhu ïa ngi da ka jingngeit ba haba ngi ïakynduh ïa ki jingpang ki jingshitom ha ka met ka jong ngi, ngin kynmaw bad ba ngin ngeit ruh ba U Blei jong ngi u lah ban pynkhiah ïa ngi haba ngi leit sha u bad ngi phah khot ïa kita kiba dei kiba la pynkup da U Blei ïa ka bor, ki tymmen basan, ban phah khot ïa ki ba kin duwai na ka bynta ki jingpang ki jong ngi. Hooid, kam limit tang ïa ki tymmen basan, ngi lah ruh hooid ngi shem ïa ka jingshisha ba ki para bangeit kiwei kiwei ruh ki lah ban duwai na ka bynta kito kiba pang kiba shitom. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngin ainguh ïa U Blei ha kane ka por. Ko Pa, ngi ainguh ïa me na ka bynta ka ktien kaba khuid jong me kaba ngi la ïoh ban pule. Trai shisha, ngi ainguh ïa me ba me kular ïa ka jingpynkhiah ïa ngi na ki jingpang ki jong ngi. Haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun, ka lah ban long na ka daw jong ka jingpang hi, ba ngi lah ban leit sha me Trai, ba ngin wad ïa ka khmat jong me bad ban duwai. Shisha Trai, ka long ka daw kaba khraw eh ba kum ki bangeit, A Trai, ba ngin leit nyngkong sha me hi uba long u nongpynkhiah, uba long u Trai jong ki met bad ki mynsiem jong ngi, uba lah ban pynkhiah ïa ngi ha ki shi khyllipmat haba ngi don ka jingñium na ki met ki jong ngi. Bad shisha Trai, ka ktien jong me ruh kaba ngi pule ha kane ka por ka pynkynmaw ïa ngi ruh ba haba ngi pang ngi shitom, ngin phah khot ïa ki tymmen basan jong ka balang ba kin duwai na ka bynta jong ngi, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Trai, to ïarap ïa ngi ban kynmaw ïa kine ki jingshisha, khnang ba, Trai, ngin ïoh ïa ka ban nang shakri ïa me, ba ngin ïoh ïa ki jingkoit jingkhiah ïa ki met ki jong ngi, ban ngin long ruh ki briew kiba kloi ban phai sha me haba ngi ïakynduh ïa ki jingshitom ïa ki met ki jong ngi. To sngew ko Pa ïa kine ki jingkyrpad ki jong ngi, naba nga pan ïa kine ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Bad ha kaba wai noh ruh to ai ba ka jingaiei ka jong U Trai Jisu, ka jingïeit ba jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok U Mynsiem Bakhuid, kin shong kyrhai lem bad ngi baroh haba ngi sngap ïa kine ki Bible study bad kiwei kiwei ki jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Kumjuh ruh bad ki riewngeit kiba don hangne bad ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad haduh hala katta ruh. Amen. To U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u.